Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ni chi nud ni. Salam. Ka la pynkyndit ïa ki paidbah jong ka shnong Mawpat ha ka nohphai sngi jong ka sngi Hatmajai, ka 19 tarik u Nailur 2023. Namar ba ki la lap da ka met ïap jong i khyllung ba dang shu kha na ka kali kit ñiut, kaba ju wan kit ñiut na kane ka shnong. Ki nonglum ñiut kim poi pyrkhat bad kim poi kynmaw ban peit ha ka por ba don ba wan theh ïa ka ñiut ha kali. Hynrei ha ka por ba ki krat ban pynbeit ïa ka ñiut, ki la pynban da ka met ïap jong i khyllung ba dang shu kha. Haduh ba pynmih ïa kane ka khubor, ki nonglum ñiut bad ki paidbah ki dang ap ïa ka bor shnong bad bor pulit ba kin poi ha kane ka jaka. Ni chi nud ni. Salam. Ban theh kato ka synrum, kato ka tin. Te da dep nangto nga krat, nga krat, ïohi tu khyllung. Nga kyndit, nga ong, um, shi um, um, pat um poi pyrkhat re te. Pyn um shi ngam poi pyrkhat re te. Shi ong beit nga skot skot. Kum da la mih, to la mih, ong kumno ne. Wan noh shane, wat kata kata re. Te nga kut hi kata kut. Kumba katno baje ki lap ki? Mynta, mynta hi. Mynta shipang. Te ki ñiut phi shait lum na ei, lum na ei da ka, ina ei ka byrni ne, na ka tin ne, na ka ei ïoh? Na ka tin. Na ka tin. Khnia kumto te, ka tin khnia. Phi na ei kata ka tin pat ïoh phi lum? Ngi ïoh na katai ka. Katai dukan katai. Ngi kynmaw ai tai tai kong ba wan. Ba wan ai. Na ka daw. Ba dei ba marsien theh mynta phi la lap noh. Marsien theh em ngim pat lap re marsien theh. Marsien theh ngi la shu theh beit. Tang ba ngi krat ngi to te ban pyn level ïa kine ki ñiut ki plastik aïu. Te ngi lap pynban da u.